Ka Meghalaya kalayo banra ya ka nam la du balai ha ka jing pen I ya ka rong ka tau ha ka jing rakhe ya ka Republic Day parade ka bala penlong ha ka arpo hundri utarik ukala lengkot menta usnam ha New Delhi. Ha ka ni ka jing pen I ya ka rong ka tau ka Meghalaya kala pen pau ya ka jing rakhe dap san pau snam jong ka jing yo ya ka jila Papura. Hang ni da pen phalang ru ya ka jing bura mi ki kentai ki bala no ya usenyang ban kentio ya ki cooperative societies but self-help groups. Hakani ka Republic Day parade la yashim benta ki jilla bakun thupru ya ki Union Territories. Ngidan laki rishi ki baya